Ka jingkieng steel Bailey Bridge ba shipor ha Umtrew Dwar Ksuid ka la pra biang sa shisien ha ka step ka 3 tarik u Nohprah 2021 hadien ba ki shaka jong kawei ka trok kit dewbilan kiba la khyrniom ïa ki lyntang siang bad ngam shapoh hamar pdeng katei ka jingkieng. Ïa katei ka jingkieng steel ba shipor la shna ha ka jinglut kaba 3 klur tyngka, hynrei na ka por sha ka por katei ka jingkieng ka la pra bad sniew bad ka jingpynïaid kali na ka jingkieng kaba dei jong ka surok Shillong Bypass la pynsangeh naduh u snem ba la dep namar ka jingorpait jong ka bad ka jingbym long shngaiñ. Ki bor sorkar ha ki bnai ba la dep ki la khang ïa ki kali ban kit palat 40 ton ban ïaid na kane ka jingkieng steel, hynrei kane ka trok kaba don ïa u registration number AS01GC 3873 ka la ngam hapdeng katei ka jingkieng namar ka jingtlot palat ki lyntang dieng kiba la siang. U nongñiah u la ïathuh ba ka trok ka kit 520 byrni ka dewbilan kaba la kot sha ka 25 ton AA ka jingkhia, hynrei na ka daw jong ka jingkhia palat ka la pynlong ïa ki lyntang dieng ba la siang ha katei ka jingkieng ban jot ban pra. Kum ban shu pynkynmaw, ïa katei ka jingkieng la shna khnang tang na ka bynta ban ïaid ki kali heh kiba kit jingkit kiba khia namar ka jingkieng kaba rim ka tlot shaba palat. Hynrei la ïohi pat ba katei ka jingkieng naduh ba la dep shna bad plie ïa ka la bun sien ka la jot la pra bad kane ka jingjia ka paw ba katei ka jingkieng ka long kaba tlot bad kam long kaba shngaiñ na ka bynta ki kali kit markhia ban ïaid ban ïeng.